ba one side khat sindi kadai president jong all me poultry supplier and retailer association kadai kita ka association ka page na ka banta kinong di do share kinong khayi bat kinong ba kinong supplier ya kisiar kibadan hapo adikasi jaintia bat kibai pede ki district kibanta kibadan hapo ka state jong kami khalia te ka jingwan ko jongi hagani ka por hagani ka janmet lingba jongani ka press conference kalong bangin yathu but bangin midon ban yathu chipi kita ki ini kinong dido CR ki belong ki street vendors ki badan kinong dido CR ki belong ki badan haki dukan ki jongki ki badan haki district ki bapher ban nak banta jong ka jingdon jongani ka jingjia ka balajia ka bawan lingba jongani ka food commissionerate ni ba kadang kata ki sni ki dang ki spot checking ki bapher haman laki dong ki jaka jong ka source long hapo rikhasi ka sanction po is khasil bat lambagan jong kani ka jingwan jong kani ka jinglong ka jingjia ka lawan lamba juga high court tingi la wan banyak kendo ya ka office jong ka food commissioner hangtu bat nilai kendo ya madam mukhem bat naka office ka jong ila batha yang ye bangin don ka training nak banta kini ginong di do sia te kani ka training hi nak banta kini ginong di do sia kandai ka khat khandai tarik ubanai binyo khat khandai tarik ubanai binyo house ada apa kapor ka banlong ya kani ka training ka sedang por khabi biji bat hadu kapor sau biji janmet bat kiban one hagani ka training ni bawan ai jing kai kindai na ka office jong ka food commissionerate jong ka Meghalaya hi bat na ka jong veterinary na ta kinong pensyai na kiwe pat ki department bakom dong in bread yeginyot but kaba kong santam kabangi dankam kadai ya ka jingwan snok tilang gi dakerpa de ya ka jingwan snok tilang jong piki nong dilo siar kibetan hakeleng jong kabri uhinyo trap but les ba ngila pha ki jingpen tip sapi lemba ki notice le se ki notice ki bat boy bat kani kadai ka jingken tu ba phenya be isa kani ka jinghikai kani ka training namata ka jingmen toy ki jong phi hi but sakawi ru request ya phi ki district ki badon hapo Meghalaya kombangila pha ki notice na ki district jong phi ba pin pha ki brave ki jong phi ne ki unit ki jong phi arlai sawngot kat badon ai ban represent sakani ka training nang manta ka jingpet jingbiang bang kerpa di phi lamba kani ka janmiat ba pin chimkhia ban poison ni ka training hakani ka kabanlong ka khandai tarik banai binyo ka jaka ka banlong ni ka training ka hapo Laumali community hall but kajing patha ni pada ni kajing patha ni namata kinong di do siar ni kumba kalong hakani kisi mamanta kani kamdai kajing de thaunang jonga ni jongi ni jongno hanai kani kajing long kajing mana kini kisi mamanta kadai lamba kajing patha jong ka high court yangi kinong di do bangim la su bandi ki do kajungi da ka bangi wa ki do bat ngim la shu ban hang ki ba ka ka ba ka high court ka bu khmat jungi manta kalong ba ni dei ban bu ikido ha ke jaka bangim la ba ki khmat ke jongi but naga banta ki roadside ni ladon ha ka kti ke jonga association ya ki sample ke bangila pan khre tela lesi adon pring jong phi ki badon ha ki street vendors ki bisong ki roadside phila ban kendo ban ki bro jonga association but phila ban yo ko jing sha ha ban ni ka training ke bandon ha ka ni ka sngi ha ka ni khandai tore